ka AICS ha ki lai tylli ki jaka hikai ban tip ïa ka kor computer ha Ri Bhoi District, ha Nongpoh, ha Umsning bad ha Bhoirymbong. Ban tip kham bniah, wan mih ha ki institute jong ngi lane phone sha ngi. Ym tang kata, hynrei ngi die ruh ïa ki kor computer ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba tip top. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ki mei tymmen ki pa tymmen kiba la kynjoh sha ka 60 snem tam ka rta, bad kum ki briew kiba la kham noh ka rta kiba dei hok ban ïoh ïa ka burom, kiba la pynroi na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw, ka Seng Samla Shnong Umling ha ka jingïalam jong u President u Bah Pyndaplang Wahlang ha ka 9 tarik u Risaw 2024, ki la pynlong ïa ka jingpynkup burom da ka jingai sngewbha ïa ki mei tymmen ki pa tymmen kiba la kynjoh sha ka 60 snem ka rta. Bad ïa kane ka jingpynkup burom la pynlong ha ïing dorbar jong ka shnong Umling, Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Comenson Wahlang, uba dei u Rangbah Shnong ka shnong Umling, nangta u Bah Augustine Wahlang, u Assistant Rangbah Shnong, u Bah Overson Lyngdoh, u Secretary Shnong, ka Kong Promita Tangsang kaba dei ka President jong ka Seng Longkmie ka shnong Umling, ki nongkitkam jong ka Seng Samla kiba kynthup ïa u Bah Pyndaplang Wahlang uba dei u President, u Bah Beningroi Lapang u Secretary, lem bad ki nongïalam shnong, lem bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren na ka liang jong ki nongkren ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ïa ka sienjam kaba kum ka Seng Samla Shnong ka la pynlong ïa kane ka jingpynkup burom da ka jingai sngewbha ïa ki mei tymmen ki pa tymmen hapoh kane ka shnong, kaba long ruh kum ka jingkyrkhu kyrdoh ba ki riew tymmen ka shnong kin don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Pashini. Pashini to. Pashini. Ka jingnoh synñiang ka jong phi ha la i jong i bor i jong phi. Ha kaba ïadei bad ki kam ki jam, ha kaba ïadei bad ka akor ka burom, ha kaba ïadei bad kano kano ka kam, ka jingpynïaid hapoh ka shnong, naduh na bapei haduh ha surok. Dei ma phi ki longkmie, ki mei-ïeit, ki pa-ïeit, kiba la saiñdur ïa ngi lang baroh kiba don hangne kum ki khun ki ksiew ki jong phi hapoh ka shnong ka jong ngi. Ngim don ei ei ban ai phi. Hynrei tang ka jingïaduwai markylliang, tang ka jingïaieit markylliang bad ka jingkohnguh. Ka phang jong kane ka jingkynduh mynta ka sngi ka long ba ma ngi ki seng samla ngi la rai ban pynbeit ba ngin ai sngewbha ïa phi ïa kine ki jaiñ tymmoh ïa ki miet ki kmie kiba la palat 70 snem shaneng. Bad katkum ka jingpeit ngi peit ruh ïa ki longkmie kiba kham jynjar, kiba kham shem jingeh ha ki ïing ki sem. Ngi don hi la la ka jong ka jingeh ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Kata ka daw ka pynlong ïa ngi ba ngin thoh ïa ki kyrteng. Ngan ong lypa, ïoh lehse ïoh don ki longkmie ki miet kiba ngi kum klet, kiba ym don kyrteng ha ka list. Hynrei ngan mut ban ong ïa phi, phi wat khuslai. Lada duna mynta ruh, lashai lane lashisngi ngin ai ïa phi. Lehse ïoh don ki longkmie na pdeng jong phi. Nga kyrmen ba ha ka list la don lut baroh. Ïoh lehse ïoh don ba kumta. Kane ka long ka jingkynduh kaba na ka Seng Samla Shnong Umling ka dei kaba nyngkong eh, lada ngam bakla para samla, ki rangbah ki don hangne, kaba ngi ngi khot ïa ki longkmie ki longkpa ban ai sngewbha i jingai iba rit ban pynpaw kum ita i sharak rit, i sharak rit iba long ka jingïeit ma ngi ki khun ki ksiew ban ai sngewbha ïa phi ban sah kynmaw ha ka jinglong noh synñiang ka jong phi ïa ngi ki khun samla, ki jinghikai kaba ong mynne ka moral support kaba ma phi phi la ai ïa ngi. Ngi ki long kumne dei ma phi baroh ki don hangne. Kaei kaba ngi ngi ïoh ka jinghikai, ki ktien sneng, ki ktien kyntu na phi. Ngim don ei ban siew pynlong ïa phi, hynrei tang ine i jingai ba rit hapdeng jong phi. To phin long, phin nang ïai sneng ïai kyntu ïa ngi, phin ïalam ïa ngi kum ki khun ki jong phi. Ka theme ka ong kumne, Aging with Dignity. Kaba mut ba tymmen da ka jingburom, da ka jingdon burom. Wat mutdur ba da phi la tymmen phin jah burom. Da phi la tymmen phin shah ïehnoh beit em. Da phi la tymmen phin nang kiew ka burom sha ka burom. Da ka dignity ka ong ki phareng ka mut ka burom. Te mynta ka sngi, mynta u snem, ka dei kata ka theme jong ka International Old Age Day ka dei Aging with Dignity. Dignity. Te ngi kum ka shnong, ka Seng Samla, nga sngew ban ai burom ïa ka nongïalam ïa ka Seng Samla ba ki ïoh ban pynlong ïa kane ka program, wat kam long kaba bit ba biang, hynrei nga sngewnguh ba ki kynmaw ïa phi ki tymmen. Namar ba ki tymmen kumba ong mo kiba la ïohi ïa u bnai ka sngi nyngkong. Dei ma i tymmen ki da tip u samla u da tharai ki ong. Phi da tip bha ma phi, ki samla ki dei kiba shu tharai ki da tip bha. Te kane ka sngi, wat i sha i nongïalam ngo president la ong ïa nga kan ar minit. Te map ïa nga lada kum slem nga kum la peit por. Te nga kmen shisha. Phi ka wan don kawei ka proverb ki China, ki Chinese. Ka jingong ki riewstad ka China ki ong, haba don tymmen ha ïing don ksiar. Te ma ngi ki nong India, ki ri Khasi ngi pyrkhat kumno. Ha China ki ong, lada don tymmen ha ïing, riew tymmen ha ïing don ksiar. Kata dei ka jingshisha. Namar ki tymmen ki dei kiba rah ka longïing longsem, ka ïing ka sem kaba shngaiñ. Phi don ka kamram kaba khraw. Wat la phi la tymmen don bun kiba shah ïehnoh beiñ. Don bun ki kmie ki kpa kiba shah ïehnoh beiñ ki khun. Hangtei ha Shillong don kawei jaka ri tymmen. Nga shah leit, ki ong ïa ka Mercy Home, ha Demthring ka don. Nga shah leit ki snem mynshuwa, nga leit sha ai sngewbha kumto. Nga la leit tu nga pynkhap tyrsim ri ki tymmen. Ngi pynkhir tmai, ngi pynsah sniew. Nga la leh kumta na Blei nga pyrkhat katno ki tymmen ki long kiba kordor. Te da haba nga pyrkhat i mei i pa la jong, lada kaei ba nga ngam lah nga shu sahnud. Te mynta ka sngi kum ki samla ngi burom ïa phi. Khublei shibun, nga ngeit kane dei tang ka jingsdang ba ki samla jong ngi ki la pynleh ïa kaba bha tam. Ma phi ki longkmie, phi don barabor ïa ka iktiar. Nga kwah ban kren kita mynta ka phi don ha ka jinglong tymmen jong phi, hynrei phi dang don ka iktiar. Ba kata ka iktiar jong phi don na pdeng jong phi ki la long mei kha, don jong phi ki long mei ïeit. Kata ka iktiar jong phi pyndonkam ïa ka iktiar bad kumba ong u samla pyndap mynta ba ngi dei ban ïalam ïa ki khun ki kti na bynta ka lawei. Hooid ngi shaniah ïa ki samla ïa ka lawei jong ka shnong ka thaw jong ngi. Tang ba ka iktiar kaba ngi ba dei pyndonkam dei na phi ki long kmie ki long kpa. Kane ka iktiar wat pynsngewsih. Namar balei akhir ka sngi lada ma ngi khlad na ka pyrthei ngi hap ban ai jingkheiñ sha u Trai ka dap ngi thaw. Te namar kata ong ba phi ka iktiar ma phi don. Ïalam lynti ma phi ha ka lynti kaba beit ha ka hok ka jingshisha. Khnang ba ki longdien, khnang ba ki khun ki ksiew jong ngi kin ïoh ban ïaid ïa ka lynti kaba hok kaba shisha. Te kata dei kaei kaba nga kwah ban pashat jingmut ïa phi ki longkmie. Hynrei ka bynta kaba ar pat kaba nga sngewbha ban ong ba phi ki longkmie bad ki longkpa phi dei ka bok ka rwiang jong ki khun samla. Kitbok kitrwiang ma phi ki khun samla ba kin nang ïaid shaphang shakhmat. Ba kin nang mih ha madan thma ban ïaleh ïa kane ka pyrthei kaba eh kaba hiran kaba tan kaba ne. Hynrei ka bok ba ka jingkitbok ka jingkitrwiang ka dei ma phi ki longkmie ki longkpa. Ki mei ïeit pa ïeit kiba kitbok kiba kyrkhu ïa la ki khun. Te nga pan ta ka jingkyrkhu ïa phi na phi ki mei ïeit ki pa ïeit kiba long kum ki mei kha ki pa kha kiba long kum hynmen ki para jong nga ruh. Ha kane ka por ba phin ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki khun samla jong ka shnong khnang ba ki lah ban ïaleh ïa kane ka jingim jong ki ba man la ka sngi. Te ka nangta kaba khadduh kharwai ka long ba nga kitbok kitrwiang ïa kane ka seng samla shnong ba kan nang don kane ka mynsiem ba nang ban burom. Ka ktien phareng ka ong ka gratitude is the language of the heart, nga ju kren ïa kata ka por. Ba kata ka jingburom ïa kiba halor ka dei kaba mih na dohnud, ym dei ba mano ba pynbor ïa ki. Te sa ki seng samla ki la shong pyrkhat kumno ban burom ïa kiba halor. Ba kane ka dei ka nuksa. Namar ba ka seng samla ka ïohi ba ïa ka jingnang bym nang ban burom shuh kine ki generation jong ngi mynta kiba 12, 13 snem, 14 snem, 12 snem. Ki bym nang ban burom shuh ïa nongkmie nongkpa. Hynrei kane dei ka example kaba pyni ba dei ban burom ïa kiba halor. Namar ba ka ktien jong U Blei ka ong ba lada phi burom ïa kiba halor, burom ïa ki kpa, yn pynslem ïa kata ka jingkyrkhu ïa ka sngewdum. Da kaba ïakynduh kumne, da kaba ïakyrling kti, da kaba ïa ïoh ban ïa lum kumne, nga trai kawei ka message lane ka kyrwoh kaba shai sha ka shnong bad sha ki nongshong shnong ka long ba ka dang don kata ka jingïatiplem hapoh jong ka shnong, ka dang don kata ka jingïatreilang hapoh jong ka shnong. Te kino kino kiba pyrshang ban pyntroiñ ïa ka shnong, kiba pyrshang kiban mah ka khmat kaba sngew ïa ka shnong ka jong ngi, kita ki sabuit kiba ngi ïakren. Lyngba kane ka jingïakynduh nga ngeit skhem ba ka message kaba shai kaba mih na kane ka hall mynta ka sngi ka long ba hapoh jong ka shnong Umling kum ka shnong ngi dang long kawei, ngi dang ïatylli. Bad kaba kham kongsan ka long ba kane ka jingduna hapdeng ki samla ki rangbah bad kine kiba la kham noh ka rta kan ym don da kane ka jingduna. Kaba mut long ba ka dei ban don da kane ka jingïakynduh kumba ong i rangbah shnong mynne. Shisnem shisien ka dei ban don ka jingïakynduh khnang ba hapoh jong ka shnong kan don kata ka jingïasngewjuh sngewjan. Namar ba ki longkmie da la noh ka rta la shisha ka don da kane ka jingpyrkhat ba ngim da sngew donkam shuh ïa ki, hynrei ba Nyuma ngim lah ban ïohi lut, ban ïohi lane ban tip ïa kata ba kine kiba la kham noh ka rta ki long shisha kum kita ki mawlynnai na ka bynta kine ki pateng kiba dang ïa sdang ban ïaheh ïasan mynta. Te na ka liang ka seng samla nga shu shim tang ïa kane ka lad lynti kyllum lang khlem jeng kyrteng ban ai khublei ïa phi baroh. Ha jingshisha ngim shym la khmih lynti ba kat kine ki dur khmat kin ïa poi ha kane ka hall. Namar ong i ba la tymmen te tharai hap ïa tlia ki dei ne hap ïaleh haduh ha jing ha jing ban ïa ai tiar ne. Te hynrei ba la pyllait ïa kine ka por kaba kongsan, ka por kaba kordor ban ïa shim bynta ha ka kum kane ka lyngkhuh. Te na ka liang jong nga kum uwei na ki samla nga shu shim tang ïa kane ka lad ban ai khublei kyllum lang ïa phi baroh ki nongshong shnong. Im slem ba phi ki tymmen ki kro, im slem ka seng samla. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.